Ti hakabanin ko nga ngaude panay mo ublay ubalap lila ni nga mga niwaban benta hanga ni debate competition ti ay ublay ay kinong penyai don burom ya ipapi aslindo ya ki para na benta bat ki ublay ka bakam kerpang gan le kinong bisa ki don burom ki ban sa bisa ni hakani ka debate competition ti ka kerteng jonga ka di panyal sing khono be man dang de we na ki samlap li ti hakabidi bat ka topik ka bong ba ka khamba ban kha Shibunut ki khun ne ban kha khen ngon tina kaleng ga jonga nasmo ya ha ban nasmo dei ba ka khamba ban kha shibunut ki khun ne mar balei ha ka banin kong hi ublei ula pha ban u lam banta yang ni ki khun ban riu bangin wan shikani sla prathei bangin penroi te ka dei yang ni kum ki briu ki basta bat ki bashem phang bangin burong bat bangin sungu ya ka ka ba ublei ula bu bat ula amang bat ula benta nadu ka singi ka wasdang namar bangi pigmenta yo iba kidon gibriu kibele ban benduna haga bakakun namar kingej bat kiburom yegi jingtha yegi hospital ni sarkar bat kani kapen smusi shikadei e ublei bat kalong ru kumba ni penken ya ka anbele henry haga jisha ni dei ban kamburom bat ting ya ublei ban yaki an yegi jingtha yegi sarkar yegi hospital di benta ka bangan kren biang kalong ba ni kumujat beriu khasi kajet bendru ripan ka bhaya ni bangin kha shibur ki khun namar habangi pigmenta la isin la isan sot ka shaba phai habaro kilyang yakari khasi bi ke jongi la i kumba kita ki we pat kajet bendru ki wan bantilam hakani kari ba ye ke jongi ti kumbadon ki ba khamen shwa ki ongba iwe khulung ibon longbriu shikani sla prathei iwan ra ila ujong khaw bat kadei yangi bangin bat burong ikati ke bagi lo shwa ki man shwa ki la bu ki la ong bat ki donru ki khun kha khun long ba enda ki la yo khun ki wanlam ya la ikhun shaying jong ki bakha balong bat kita ki bakha balong ki ben sle pnyang bat ki da ong artat ya ita ikhun lung ba in bhag kamai kaji ba in tip singi ba in binot ba in burom bat i ila ki kmi ki pa bat ka ba kong santam e kalong ba ki da ong bat kita kerku artat i ba in manroi ba in man pa bat kani ke peti ba kidang bat kidang kwa ba kari khasi ba i jongi bat ke jet menriu jongi kanang roi kanang pa ti ke benta ka ba khadu ka bangan kren menta kan long ba shubu ka por ba pang bistom ladang yadon tang iwe ne argut para kanu kan long ke jinjenjar bat ke jinge yani namar ihab ban wa jingeram nagi para marjan marpa naki banajan ki banajangai bat kalong ki jinge ya kiru bat yangi kumju henry habang yabun bat shipara ni wat shijing shisem ngila la iban yakit ya ba ya kalengkor jong kaying kasem wat tang para mangi hiru namar kaying kabayabun shijing shisem kalong kajing ipu iping bat kajing singai ya kaying kasem kasinong kathau bat ikari hi baro kawe ti sewa bangan penkun na kaliang gajonga kum khana samla ngashwa ban kentu kan pha man ai jingmut yagi pai parado prasnam jukari khasi bai ki jongi ba kabha bangin kha shibunut ki khun khrang bakari be jet binriu kan roi kan pa bat kalong ko mangi burom ya ka e ka oblei nombu nok thau ula bu ula benta landu ke pasdang bangin wan longbriu sekali sla prathei bangin penroi bat kunju ru hakari India ke jongi kabadi ke demokrasi ke sencar paiba kabha yangi bangin kha shibunut ki khu namar ban ong hi marwi mla ban thau prathei te kabha bangin kha shibunut ki khun khnaba kimi kinong yalam kinong sencar kinong yada yakari badi ke jet benriu hi baro kawe te tang ta ku be shibun